kubor nakaslem jong unongsan hima. Nga supwa ban pensyai pait ba, halor ka kubor bala penmi da ka hima suara. Bala aibor ka meklaya haikut ya ka hima suara ban ai in usi seki barjela ki bale iki kam khayi pateng hapo upur usam jong ka hima suara. Halor kane nga sngeu ban ong ba kalong ka babakla namakat kung ka trading by non-tribal Acts 1957 kala kedeu syai baka district council kamla ban ai trading license syeki barjela lem da kila ban produce ban wanra ya ka NOC naki dorbar shnong dorbar rai dorbar hima kumta terter namar kata ban ong balayo bor kadei kababakla leng bakane ka kubor ngakwa ban ai ya jing pensyai seki pait ba nong song snong seki dorbar snong dorbar rai dorbar hima knang ba on omsya yalam bakla bat bandup sngutu baladep don lupa ya ka ikhtiar ban issue ya no objection certificate seki barjela kublai sibu